Kijing puson menta kasing. Kublai ya pi baro. Paulus apostol utho segi Kristan ha Galatia lanong bahan rio dukon nyau ter kumni. Ubrio un otang ya kaba ubet. Lada ubet ha galengka jong kado un salum ya uso ka jingyap. Henry lada ubet ha umensiam un saot ya ka jingim bom jukut. Kini ki kentien jong Paulus apostol ki peni ya ka phang pedeng jong ki jingpule menta kasi. Ka jingpule banengkong kaya thu sya phang ka bainong jong ka jingle pop udabet. Udabet ulale ya artli ki pop ki bakrau. Ka jingklim bat ka jing peniap. Ka pop karoi na ijinglong bakhendiat. Ka jingpule kaya thu ba usiam dabet uladai banlet sya kamadan thama bat laki sipai. Henry ulasa ha Jerusalem. Ulas ngau jaitu bat day hangta ba usdang ban mi gajing perkhat basniu. Kalong kumju yangi habang ile jaitu ubaman usdang ban penilat lenti yangi ke bangi day ban le. Udabit layo ina jrong ying siam ya ka brio badang sum bat ula pha khot ya ka bat laya syong bat ka. Kapop kawan leng ba ka khmat ba auria bat ka pendap ya ka jingut hadu bakan penlong ya ubrio ban terang bat yo ya ka shalade. Kijing sniu jong kikam auria ka imlang salang bang yo I bad yo sngo kidai namar bala ailat ya kidur ki video jong kikam auria ban priang saudong kala priang shadu ubarit hadu ubala temmen haga jing im jong udabit ulale mantap ya ka jing le pop kumta habau tap ya ka wei ka pop kami sa ka wei pat ka pop bat kumta ter shiter haga jing le jong udabit mantap ya ka pop banengkong ulale saka pop ka baar kata kadai ka jing peniap yau uria ulapha yau job banbu yau uria hakmat du jong ka jingale badai hangta bau uria uyap udabit unang perkhat ba unlight na ki jing tip jong ki wei Henry niyo I ya ka bainong jong ka pop ba ulale ka jing shisha balong ya ka pop kalong ru ya ka jing bha haga gospel u Jisu ukren syapang ka parsi jong sembai bahe haga jing jar bat syapang sembai sinapa ubalong u sembai barit Henry uhe usan kat udieng hadu ba kisim kiwan ban thau yang bat sa hau kini ki parsi baro arteli ki peni baladangi bet yo sembai basniu utau sembai unroi suki pasuki hadu banginom la banle bat habangi bet yo sembai jong ki jing bha bat jing shisha ngin saroi haga jing bha lada day ka basniu ne babha baro kisdang na ibarit kumta ngidewan pikir bha usembai uba kumu ngi bet bat haga ka khando bangi bet enyaro yo Jesus Christ